Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Central Puja Committee Meghalaya hapoh ka jingïalam jong u Naba Bhattacharjee, President, bad u J L Das kum u General Secretary, ha ryngkat ka jingsynrop lang jong baroh ki puja bad ki mandir committee kiba mihkhmat ïa ki riewngeit Hindu hapoh ka jylla Meghalaya. Ha u kyrwoh khubor ba la pynmih paidbah ha ka 8 tarik u Nailar, ka la pyntip ba ha ka jingjia ïakhih ha ka ri Bangladesh ha kine ki sngi, ki riewshit niam Islam ki la thombor ïa ki riewngeit Hindu bad ki la pynjot pynpra ruh ïa ki jaka mane blei bad wiang ding ïa ki ïing ki sem jong ki rit paid kiba dei na ka niam Hindu. Kum shi bynta ban pynrem ïa ka jingleh riewkhlaw kine ki riewshim kabu, na ka liang ka Central Puja Committee Meghalaya ka la kyrpad ïa ka sorkar India ban pynbor ïa ka sorkar Bangladesh bad ruh ïa ka United Nations ba kin pynbeit ïa ki jingeh halor ka jingthombor ïa ka hok longbriew jong ki paid Hindu bad kiwei kiwei ki riewngeit jong kiwei pat ki jait niam da ki riewshit niam Islam, bad ban pynthikna ïa ka shongsuk shongsaiñ bad ruh ka jingïada na ka bynta ki rit paid kiba don ha ka ri Bangladesh.